meghalayapost.news. Operator दो और एक हेल्पर है। सर, हम लोग पता नहीं। ये लोग हैं सर। ये पता है, आप लोग पता नहीं क्यों, क्या ठोक है? ये लोग तो अलग जगह का है, हम लोग अलग जगह का है। वन लगाया आदमी। जल्दी भेजिए इधर। वन लगाया आदमी। Ki dkhot jong ka seng HYC Sumar Union ki la leit ban khara kot ïa ki nongtrei bar jylla kiba trei bylla ha ka surok Shillong Western Bypass. Bad ha katei ka jingleit khynra la lap ba bun ki nongtrei bar jylla kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. Bad nalor kata ka seng ka la lap ruh ba don ki bar jylla kiba trei ha katei ka surok ki dei kiba dang hapoh 18 snem bad kim pat don wat tang ïa ka dur epeng. Ha katei ka sngi ba ki dkhot ka HYC Sumar Unit ki la leit ban khara kot ïa ki nongtrei bar jylla kiba trei ïa ka jingkieng kaba dang shna ha surok Shillong Western Bypass kaba don ha ka shnong 4 Number. La ïalam da u Bah Shining Star War, President Umbang Sumar Unit, ha ryngkat ka jingdon lang kiwei ki nongïalam ka HYC kiba kynthup ïa u Bah Sain Kupar Kharjana, u Bah B Khongdup Lem bad kiwei. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Shining Star War u la ong ba ka daw ba la pynlong ïa ki nongïalam ka seng ba kin leit jurip sha katei ka jaka ka dei hadien ba ki la ïoh jingtip ba don ki bar jylla kiba wan trei bylla ha katei ka shnong, hynrei haba ki nongïalam ka seng ki la leit ban khynra ïa ki kot ki sla la lap ba kim don ïa ki kot ki sla kiba kynthup ïa ka labour license. Ngi na ka liang ka Sumar Unit ngi la wan ban jurip ïa kine ki dkhar kiba trei hangne company. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ngi la ïoh ban peit ïa ki kot ki sla jong kine ki dkhar. Te ngi la shem ba kine ki dkhar kim shym la biang ïa ka labour license. Te na ka liang jong ngi ngi la phah pynsangeh mardor ïa kiba ki trei. Bad ki don ruh katto katne ngut ki khynnah kiba pat dap 18 snem kiba wan trei hangne. Te na ngi la ïa pyrshang ban ïa phone ïa utu u nongpynïaid kam, u leader jong ki, u thikadar mo. Te na ka liang jong u u ong ba ki la dap lut ki 18 snem shajrong, hynrei kine tang ki EPIC ruh kim pat don. Te na ka liang jong ngi ka seng ngim shym la kren dien bad nangne shakhmat ngin leh da ba tyngeh lada ngi lap kum kine ki jait dkhar kiba ngi mar mynta ngi phi la tip hi ka jingïakulmar hapoh Assam, ki jingïabeh dkhar napoh Bangla hynrei te ki la thmu ban wan rung shane shapoh ka jylla jong ngi. Te ngi na ka liang ka seng ngi khlem shongthait bad ngi nang ïa bud dien ïa kine ki kam. Kajuh ka por ruh ngi na ka liang ka seng ïa ka company ïa project director ngim shym la pyrshah ban trei. Hynrei shuwa ban wan ïalam ki nongtrei ki dei ban biang shuwa ki kot ki sla. Ka jingi jong ngi ka seng ruh ngi kwah hi ba kane ka surok kan dep kloi mo, khnang ba ki nongshong shnong jong ngi hi kan myntoi. Lada kane surok la dep ngi ïoh ban plie ki dukan, ngi lah ban ïa buh ki karkhana, ngi lah ban ïoh. Hynrei ha ka jingpeit jong ngi pat lada ki wanrah shibun kane ki dkhar khlem ki kot ki sla kiba biang te na ka liang jong ngi ka seng ngim sngewtynnat bad namar ba teng teng ki dkhar ki wan nangno shano, ki leit nangno shano ngim tip. Ynda la poi ka sngi, oh, uta u dkhar u ja kumta kumne kumta, te ngim sngewtynnat, ngi liang seng ngi hap ban shim khia ïa kane ka kam. Bad ngin ïa bud dien ruh ym dei tang hangne, ngi hap ban kiwei ki sngi ruh ngin hap pyrshang sha kiwei jaka ban ïoh kiba khappud jong kane Sumar Unit. meghalayapost.news.